ki khubor na karilum khasi channel dongin ya subscribe menta kai le ka Wahlong serdashim apo ke jalam jong acting sedar hak khandai terek umdai basan arajar arpau kalasam daki Tiar iada yaki health workers jong Ka Shnong Wahlong hak jendon ringkan jong IANM jong kasab sentan Wahlong kan ni Ka Shnong kalapan iru kan nuksa babha jiwai pat Ka Shnong bakumno kin buram pat nyokor ya kinong tray jong katnan ka kot jakya menta kasi kalakan bansam da kini ki Tiar jing yada kham tam na ka banta une COVID-19 kayo bansam syaki akan wadi ki asya bat kum juru ci ANM jong kasab sentar Wahlong ki asya kilong kinong tray jong katnat ka kot yakya ki bapet Ka Shnong bapher ki badan hapok ka jela bat kari India ki baro kawai kham tam na ka banta ki khilum khna bat kilong kune ki ba arman kham tam akan ni kapor pawan uni ukunyang jipang COVID-19 kalong ka basitam bat ka bakya na ka banta juki namar ka kamram ka juki ki hapan lek jakitu ki lengyeng ki badan ya ke quarantine ki bawan na ki waipat ki jela namar bala dakim biang ya ki Tiar jing yada kalong ka bama sibun na ka banta ka koit ka khya ka jongki bat ka yen ka sam ka jongki baro ka wei ka kamram joki niki asya ki julek shaki home visit ban pek ban khmi pnya ya ki no ki breu ki badan ya ka jingpang kham tam na ka banta ki no ki jingpang ki bakhla bat kom juru ya ka report bakiyo lum ki jupa syakatman ka kot ka khya kebakadan hasenda ka jongki kum ka sab sentar lane ka PIC hadin layo ka jingkran na IANM jo ka sab sentar Wahlong ila ai khublai kerpang ya ka ilaka Wahlong bar ka eksekutif hibaro kawai ha ka jalam jong usedar bakti Wahlong bat kum juru ai khublai ya kitu kiblat no sinyang dakini ki Tiar na ka banta ka jongki iwei pa iwei bat kum juru ilabu ka jingkerpat ya ka sarkar bahkan pai khmat lam sakit hanyang kendam bahkan yarap ya kini ki Tiar kumno memakikan kinna banyada na ka banta ya lade habaki yakun ya uni khunyang jipang corona virus kumju ila kerpat yakit nang sukshang hibara kawai bakindon kajia trelang bat katnat kot yakya ba kumno kinnakan banrat dingkong ya uni khunyang jipang Ka Shnong hakathan bat kajilla hi baro kawai so waban share ya kan diga video bakan poiru sakiti wai pat Ka Shnong ban patle ya kani bat kum juru wat club ban subscribe ba kumno bangun lakan ban tay markelyang kham tam ban rat dingkong ya uni khunyang jipang haka jilla ka jonghi baro kawai. Thanks for watching. Stay home, stay safe.